khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Haba sngewkhia ïa ka khia ka shon bad ki jingeh ba ki nongsait jaiñ ki mad ha kane ka jingkhang dam, u MLA ka Mawlai Constituency u Bah Prosty Sawkmie, ha ka sngi Balang ka 16 tarik u bnai Jylliew 2021, u la ai jingïarap da ki marbam sha ki 66 tylli ki longïing jong ka Mawlai Mawdat Baki. Ki marbam kiba u MLA u la ai ki kynthup ïa u khaw mar 10 kilo, ka umphniang, u piat, u phan, bad kiwei kiwei ba la sam sha ki nongsait jaiñ kiba im ja bad kiba bylla ban sait ïa ki jaiñ ha Umshyngiar, kaba ki ju sait bad kaba dei ruh ka jaka tong um. I longkmie, i Kong Evangeline Kahit, iba la kren na ka bynta baroh ki longkmie kiba sait jaiñ ha Umshyngiar, i la ai khublei ïa u MLA uba la kit la bah lem ïa ka jingeh jong ki kaba ki la mad ha kane ka jingkhang dam. Bad im don kyntien shuh ban ong da kumwei, hynrei i la shu pynpaw ïa ka jingsngewnguh sha u MLA. Na ka liang u Rangbah Shnong ka Mawlai Mawdat Baki uba don ryngkat ha kane ka sngi, u la pynpaw ïa ka jingkmen halor ka jingpynbha briew jong u MLA ïa ka Umshyngiar, kaba la pynai rong ai rup ïa ka tnum bad kiwei ki bynta, bad uba la pynshna ruh ïa ka paikhana na ka bynta ki nongsait jaiñ. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Secretary Shnong u Bah L S Lyngdoh Nongpiur, uba la pyrto ba ki ïoh shisha ïa u MLA uba don ka jingkitkhlieh, bad kum ka kyrteng Bah Proses, ka Mawlai ruh ka la progress, la ka dei ha ki kam pynroi bad kiwei kiwei pat ki kam hapoh ka thaiñ. Ha kane kajuh ka sngi u MLA u la ai jingïarap ruh sha ka shnong Mawdat Baki 16 byrni u khaw, ba la ai ryngkat bad ka song pisa ha u Rangbah Shnong ka Mawlai Mawdat Baki, u Bah B R Kharmujai, ha ka jingdon ryngkat ki nongkitkam shnong bad kiwei kiwei. Kaba bun ha Umshyngiar, dei ka bym don kpa shuh, ka dei ka shisha, ka dei ka shisha. Kwah ba dei kaba bun ïa ka bym don kpa, leh ha Umshyngiar, ïa. Leh ha Umshyngiar, ki bun ba kham kpa. Leh ki im, ki satar. Satar ba, ki na ka daw. Ka la ju kren, mynshuwa ruh, ha ka por u Bah Scott nga ong. Pynïoh na kawei ka washing machine. Kaba ngi la kumno, kum 300, 400 ka jaiñ. Nangta, pynïoh sa ka dang stri. Ba, pynïoh sa kawei ka auto truck ban kit jaiñ. Te na kata ka daw phi sha phi nym ïa kyrsiew shuh shuh ïa phi ïa phi. Na ïa phi ïa, buh sa kawei pangkha, thad beit, ïa jaiñ stri. Ne, kata te ka dor sa jaiñ la riam. La kham riam. Te ki wan ai jaiñ ne, la hap thied sa plastik, ban thied plastik, ba phawa ruh wa. Te ne le ka dor sa jaiñ la kham riam, la kham im. Ta te la long standard sia ke. Da dor bynta ka peit bun ba kit jaiñ, de sene ko wa, ba ki mi sene ko wa, adu wa. Te, na ka daw, ne ki duna. Duna, ka jingïasngewthuh jingmut lang hapdeng jong ngi. Lada ngi khlaiñ ïa jingsngewthuh lang, ka dei phi don kyroi. Ki ong ka self help group. Self help group tang 10 ngut. Ba dei pok self help group pisa 100 tylli ki self help group. Ka pisa ka mut ba wan pha la ïa ba ka na ta. Phi pyndonkam ka pyndonkam la long beit. Tang ba ka kawei ka long jong ngi ba um ïa shani hapdeng jong ngi. Lada long self help group ïa pyrkhat ba ïa ong tang mano mano. Kim tip ïa ka ïing jingmut. Te na kata ka daw, sngewbha shibun sha, sa shisien pat, na ka khmat, dei nongstad ïa ka jaka. Nongstad, u architect jong ka development ha Mawlai. La sdang naduh ka por u Pynlut. Ba la sdang na kata ka shnong ka jong ngi. Kiba bun ba ki sdang na ka shnong ka jong ngi. Wat ka kali ki jut, da la pan ba lai baroh baroh ïa pat ki jut. Sa thied plei ba ka auto truck. Da nga ba pan, da nga ba ka pan ïa auto truck, ma pan ka tractor. Tractor ba ka bet ka trailer. Namar ka shu ba ïa auto truck ba long. Mynta dei da ka tractor ba ka trailer. Oh, la kham biang ma. La kham biang. Dei nga shu tham na ba. Ba ka trailer ka sorkar ba na ïa auto truck. Baroh shi Mawlai nga treh re, namar ïa tieng, treh ïoh kham ïa pret ïut. Shisha ka mih ta. Te nga sngew ban ai ka bor ba pynlut. La thied kawei ka trok ban pynjah ka kawei Mawlai. Ban hikai ïa i. Di ka ïaid ka pyrshah shuh. Tar, te kiang ïa ka bus trok ym dap. Mynta pat ha i. Tang kawei ka dong ruh kan ym lah kit shi trok. La ïa shuh shuh, shabash. La ïa shuh shuh. La ïa shuh shuh. Phi leh ka trok, ka dong pata, ka dong nongpathar beh. Wow, isynei ka trok. Ka trok kaba heh. Hynrei ta shlei. Na kata ka daw, ka stia ruh ïa khuid ne. Nga la ong thied da ka khoh. Buh da ka khoh dei. Saban na ki ïing ïing. Thiap ka khoh, da wan ka ri ki jut. Sa thiap ha ka khoh. Kan ïadap ïa ka dei ka sawdong sawkun jong phi ban pynkhuid, ban pynsumar. Peit mo, shnong ïa ai. Ym dei tang mano mano, ïa don tei lut. Nongmih khlad baroh lut ïa don, khamtam ba pynlut. Na ka shnong ruh ki leh ïa ka ksiar ïa mo, peit ïa phi shim kabu. Na ka shnong ki leh ïa ka ksiar. Kaba ki lum synñiang ka shnong la bit bha. Ba sngewsynei ïa phi sha kiba duh ka bylla, ba duh ka sngi. Te namar kata nga ong, kane shisha ka la dei ba ong, ka ri tip briew, ka ri tip Blei. Para ma ïa sngewthuh ba ka ri tip briew, ka ri tip Blei. Ba chan ïa syriem kaba ong, kaba ong Baibl. Ïa pura ba chan kum ïa dei la chan long sha ka ïa hut ti. La chan long. Baroh ki nongkylluid. Ryngkat ki nongkhmat ki nongkylluid. Te nga ngeit ngi la ïa samkhaw. Tip na pdiang ki phi ïoh ka ïoh ka sam ïa shnong. Ïoh. Shabash to. Ta ïoh ïoh. Ïoh phi pan ïa ka pan ïa ta la ïa kuma ta. Nga ai khublei ïa i MLA ba don burom jong ngi, i ba la kit ba la bah ïa ngi ha kane ka por ba mynta ba ngi don hapdeng ka jingeh ka jingjynjar. Ba khublei shibun ïa ki matti kiba phi la leh bha na ka bynta jong ngi, ngi na ka liang jong ngi ngim don ei ei hynrei tang i kyntien khublei, to U Blei un don ryngkat bad phi, un kyrkhu kyrdoh ïa ki jingtrei ki jingktah ki jong phi kiba man la ka sngi. Khublei shibun bah. 16 byrni sha ka dorbar shnong na ka bynta, na ka bynta ban sam pat na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Dambaki. Ba duh la phone ïa nga mynta sngi. Ïa ong Bah Pro, ngi la donkam mynta kane ngi la dang ai jingïarap. Bad na ka liang jong ngi ong peit dang duna biang, nga kwah ba na ka liang jong phi phin ai biang. Te nga ong to ngi sa aiti ïa kine ki, ngi sa ai rat biang. Mynta ka long 16 byrni ngi sa aiti ha Madu ryngkat bad komiti na bynta ka dorbar shnong Dambaki. Ryngkat bad ka pisa pat de nga sa aiti ha i na ka bynta ka jingdonkam, kiwei kiwei jingdonkam kiba ïoh ka shnong ka donkam. Kaba thied ïa ki tiar ki tar. La ka dei u phan, la ka dei u kiad, la ka dei u umphniang, la ka dei ka bai dawai, la ka dei kano kano. Na ka liang jong ka shnong sa peit. Ha kane ka jaka, na ka liang jong ngi kano ngi sngewtngen. Ngi sngewtngen namar ba ka la kiar kane ka tnum. Mynne haba nga wan hang kumto hangne, haba nga ïoh shong halor. Te kam i biang i bit ngi shong lor, kata ki long kmie da poh, ka rukom kren, ka rukom khana, kam i biang, ka daw la pynbit thymmai biang. Ba lum la ai jingmut. Ka ba long te poh, namar ba na lait ka sngi, lait ka lyer, lait kane na shnong. Te ngi sngewkmen kumne ba ngi long mynta. To khublei shibun ïa phi sha lang baroh kiba don ha kane ka por mynta. Ngi la list ïa ki kyrteng. Kyrteng baroh kyrteng kiba la phah sha nga ki don lyngba ki paralok kiba ïarap. Ka dei 66 ngut, 66 tylli ki ïing. Ïoh jar khat ba dei nangta ïoh don kiba tam. Ïoh tam na ka 66. Te na ka liang kita ruh ka mut mynta ka sngi mynne la shai. Kita kiba tam ïa mynta ka sngi ngi la list 66. Ha ka por sam shibit ïa ki don ba mih tam. Namar ba dei namar la ïoh jingtip MLA un ai ka jingïarap ïa ki lai wan ka wan. To kam pher kata. Te ka mut la jar khat ba mih tam ruh. Ïa kata ruh ngin phah lang, ngin ai lang. Kaba ka long ha ka bynta hadien ba dep sha 66. Ngin peit ïoh don mano mano pat de ïoh kiba tam. Ïa kita ruh ka long ngin ai lang. Ngin sa mane na liang jong ngi kum rukom ban ai ïa phi na ka bynta kitu ba palat 66 ngut. Te haba la wan sha ka jingkhawai. Haba la wan sha jingkhawai, phi sngewthuh ngim lah ban ong ïa phi khlem khot. Nem na na ma. Haba la wan sha ka jingkhawai. Haba la mut ban ai mynta kano kano ka jingïarap. Phi sngewthuh haba la bna ban ai ban wan mynta sha mission ka jaka. Ïa jar ha kumno kumno ym don kyrteng. Ka kyrteng jong phi ym don. Ne ym donkam khuslai. Baroh hi ka dang kin ïoh lut na kane kaba ngi la mang na ka liang ka jong nga. Mynta ngi la aiti 10 kilo u khaw. 10 kilo u khaw. Na ka bynta jong phi 66 ngut. Nangta pat de, ka don pat de na ka liang jong Phan, don pat de na ka liang Piat, na ka liang Pniang, bad na Dai, bad Muluh ruh. Ki la bun bha ki items mo. Item ki la bun bha ki items ki la pynkhreh, te ai khublei kyrpang na ka liang jong Bah Seng ba pynkhreh na ka bynta jong phi. Na ka bynta jong phi ngi sa aiti phi baroh na ka bynta kane. Te ka jingthmu ka jong nga ba kane ka por mynta, ha kine ki sngi, ka la pyrshang ïa ka ban ïaid baroh ïa Mawlai ban ai jingïarap paidbah. Dei ka sngi ngi la ai jingïarap hangtei hapoh, mynstep ngi la leit hapoh Nongkohloh, dep Nongkohloh ngi leit shapoh Umphro, Madan Bukhar, dep Madan Bukhar sha Umphro. Baroh ki shnong hapoh Mawlai la dep ai jingïarap. Na kane ka jong nga ba kynmaw, ka don pat de sa kiwei pat de ki bynta. Sa kiwei pat de ki bynta ba hap ban pyrkhat na ka liang ka jong nga. Kata ïa ki nongshait jaiñ kiba don hangne hapoh Umshingir. Baroh ngi sngewthuh na ka bynta jong phi. Te nga la pyrkhat ka biang eh ka bynta na ka bynta jong nga ban wan hi Delhi hangne hapoh Umshingir ban ai da kti jong nga na ka bynta jong baroh kiba shait jaiñ ha kane ka jaka. Hooid ki don na pdeng jong phi, u Amadou, kiba la ïoh na ka liang jong ka shnong. La ka dei ka Tawasar, la ka dei ka Tabaki ki la ïoh. Bad kiba bun pat de kim shym la ïoh. Te kine bym shym la ïoh. Bad ngi skhem na Bah John, na Bah Jos, bad kine kiba baroh ki ïathuh ïa nga, ki ong ba don bun ki longïing kiba shait jaiñ hangtei hapoh Umshingir hangtei, ki la shim jynjar bha. Ki trai baroh shi katta ki dang ai jaiñ ïa ki, ki dang ai jaiñ ban phah sait jaiñ. Mynta ha kane ka lockdown, baroh baroh ki shong ha ïing, na ka liang jong ki kim ai jaiñ shuh. Baroh shi katta, la ban ong ba ka jaiñ ki ïa lap noh ka kamai kajih 50, 100, 200, 300. Mynta ba bun na ka liang jong ki ka jingkamai ka duna. Te na ka liang ka jong nga la pyrkhat bha, ong ka da dei ka por ban dap na ka jong ki. Bad ha kine ki sngi mynta haba lockdown, ki don ki kmie, ki don ki kmie ki kpa, namar ba lockdown, kim khot shuh ïa ki nongtrei, kim khot shuh mynta ïa ki nongtrei kynta. Kim khot shuh mynta ïa ki nongtrei sngi. Kim phah sait jaiñ shuh mynta ha ki nongshait jaiñ. Ki kwah na dong sha dong ba ki khon ki kti jong ki hi ba kin sait ïa ka jaiñ, sait ïing na dong sha dong. Ka la jia lai tylli, lai tylli saw tylli ki ïing. Ki kmie ki kpa, namar ki khun baroh shi katta ki leit skul, ki leit college. Dang wan sma skim step da leit skul. Kumto wan janmiet da tuition, da dong sha dong, ym don por ha ïing siam, ban khuid ka ïing siam da dong ym don por. Te mynta kane ki ong ba ngin leh hei noh. Ynda leh hei noh kaei kaba jia, kmie la phah ki khon ban long ban sait jaiñ. Kita ki khon tang ban sait jaiñ, kim dang sait jaiñ shuh. Ba teng teng ki ong ba ka sabon. Da kawei lynti ka sabon, kawei ka sabon kan lut. Tang shitiang kam lut sabon. Da kylli kmie, hano rukom hi kumne, kumne mynta ka sabon nang bun. Noh kata ka jaiñ ka jingim noh sha dong. Na ka liang ki mei ki pa ki ong pynlem ki khon, ki ong ngim nang ban sait jaiñ. Ka jaiñ ka la jingim, ka jaiñ ka la jingim, ka jaiñ, pynlem, namar ki nang sait jaiñ ki khon. Kaba ar ka ïing ka sem, baroh shi katta ym khot shuh nongtrei kynta. Ka ki khon kin trei, ka trei ki khon, tang ban jaiñ jaiñ ym nang shuh. Tang ban pynlem ïing, pynlem ïing ym nang shuh. Da dong sha dong, haba khatduh, hap khot biang. Hap khot biang ïa kito, baroh shi katta ïa kito ba sait wan, ba trei kynta, ba trei sngi, ba jaiñ, hap khot biang ba leh. Namar ki khon ki kti jong ngi ha kine ki sngi mynta, namar ba ki la ïohsuk. Te ki la buh ïa ki briew na ka bynta ban pynkhuid hapoh ïing hapoh sem. To ka bynta hadien nangta pat de, kawei na ka liang ka jong ngi ha kine ki sngi mynta, ha une u coronavirus, ka don sha ka jingïajngai, haduh katta katta ka jingïajngai. Shi ïing shi sem, shi marjan marpa, baroh baroh ïa tieng ïa u ngi dei ba wanrah ïa une u coronavirus. Kata ka jingtieng haduh katta katta ha kine ki sngi. Shi ïing shi sem. Shi ïing shi sem. Ïa tieng ym don shuh ka jing, ym don shuh ka jingshnih ïa kiwei kiwei baroh. Ïa tieng don u kpa u Blei u leit trei, u leit trei. Da wan mynmiet, ba Blei teng teng, don i lok ba tieng ïa u coronavirus, pyrkhat ïoh kumno kumno ba u kpa u wanrah, u kpa ba dei ïoh wanrah na pniang jingpang. Nga buh jingeh bha haduh kine ki sngi mynta. Ki don ki longïing longsiem. Tang lada mynta mynstep don wi kong, mynta mynstep ka tiang ïa phi. Ïa peit ba u kpa mynta naduh ka lockdown wan sha shi ïing. Te ong phi ka ong kumno ïa nga. Ong shi bnai mynta wan sha shi ïing. Ka bai ïing kham ïoh siew. Ka bai light kham ïoh siew. I khon i ktei mynta hap siew ta ka bai skul. Ka bam ka dih ym don. Ong phi ka ong kumno. U kpa ba ïarap lem. Balei wan sha u kpa. U kpa u tieng ïa u coronavirus, leit sha shnong. Mar shapoh kumba long mynta, ki don ki shnong ngan ïathuh ïa phi. Ki shnong nongkyndong, une u coronavirus um don re. Ba coronavirus um don, ki don ki shnong. Haduh mynta, nga peit mynta hangne ngi wan hangne hapoh Nongkano. Ha Nongkano um don uwei ruh mynta uba ïoh positive case baroh. Ki don ki rangbah tyrkiang, ki mih don tyrkiang, ki don ki kmie, ki ba tieng coronavirus. Phet ha shnong noh, ha shnong um don. Don u kpa. Phi teng teng ka long ba une u coronavirus kumba long mynta, une u khñiang jingpang, la wanrah sha mynta haduh katta katta, kawei ka long ka jingïaid jngai, ha ïing ha sem haduh katta katta. Teng teng shipara. Don u paralok ba sah hapoh Nongpriang. Uta u para ba leh ka hi u mian. Ka phone hynmen, ka peit ka wan shato. Long ne ym long ne. Ruh to hynmen u ïathuh ïa nga ba haduh katta ka jinglong. Shi ïing shi sem te. Shi ïing shi sem mynta kata u la pynïaid jngai. La pynïaid jngai haduh katta katta u la pynïaid jingpang. Te hynrei kaei kaba nga kwah ong na ka liang ka jong ngi. Kaba ngim dei ban wanrah haduh katta katta na ka liang jong ngi ïa ka jingjngai shi ïing shi sem. Shi ïing shi sem. Marjan marpa, ha shnong ka thaw. Ngi donkam hi la kumno kumno kumba ju long, ka bynta kaba sah ba um ne na ka liang ba seng, ba na ka liang ba duh. Ngi donkam ban don ka mask. Te ngi don ha kane ka por mynta, baroh ngi don mask. Bad ha kine ki sngi, nga sngewkmen ma, haba leh shnong kyndong mynshuwa, leh shnong kyndong mynshuwa don mask, mynta baroh shnong kyndong ba u lai ruh, baroh ngi don mask. La sngewthuh mynta ïa ka jingïarap. Te ka jingkwah na ka liang jong nga, na ka liang jong ngi ka long ngi hap ban ïada. Na ka liang jong phi hap shim bynta kawei. Bad na ka liang jong nga ngan kawei ngan da, ngan kiar, ngan sumar ka jong, ngan sumar ka jong. Khnang ban lait thiah hospital. Kiba thiah hospital ha kine ki sngi mynta ngi shu kei. Kawei. Sngewsynei ba thiah hospital. Ka thiah hospital ha kine ki sngi mynta kaei ka jingïa thiah hospital. Nyngkong nyngshap na ka liang jong ngi. Ngin hap ban pynthikna ba ngin koit ngin shiah. Ki sngewthuh Delhi ngin lah. Ngi hap ban phikir, haba ngi phikir. Lait mynta na ka liang thiah hospital. Hooid, baroh ka shong ka jingkñia jong U Blei. Ngin phikir la jong, ngin aiti ha U Blei. Khnang ba na ka liang jong ngi ngin lait mynta na ka jingpang shitom. Kiba thiah hospital ha kine ki sngi mynta. Balei ka jingdis, balei ba jingïohi ka khubor. Lyngba ki local channel YouTube. Oh, ka bai hospital ka poi 3 lak ha bai hospital. Balei ka poi 3 lak? Ka poi 3 lak bai hospital. Kaba nyngkong nyngshap, hapoh kamra jong phi, shu ta ki thiah na hospital. La ka dei ki thiah private. Ki thiah private, ki nurse ha kamra jong phi, ki don ha baroh shi sngi, duna hynñiew ngut, phra ngut ki nurse kin wan. Kine ki nurse ba wan, kin hap phong da ka PPE. Kiba phong PPE, la kumno kumno ka tu dor i, shisien phong 650. Ki long use and throw. Phong mynta, mar syn phong, mar syn bret. Te ka mut la kumno hynñiew ngut ki nurse. Lada ki wan hapoh kamra jong phi, don 600 kawei. Hynñiew sien, long lypa kano, saw, ka long 4200. U doktor hapoh na kamra jong phi. Hap ban siew, ka dong shi dong, nga shu kem shuwa tang mynta tang ha kaba dei mynta ba ki tir ki tar. Mynta kane kine sngi, donkam da ka PPE ban rung. To, da long nangta, ka rukom sumar ka pher. Balei ka tieng COVID. Te na ka liang jong nga kaei ba nyngkong nyngshap, donkam ïa ka jingkoit jingkhiah, kaba nyngkong nyngshap, ïa ka jingkoit jingkhiah. Hooid, na ka liang jong ngi ngi donkam, kaba nyngkong nyngshap jingkoit jingkhiah, ngin hap ban bam bha. Bang bam bha mynta, tang ka jia la biang. Mynta ba na ka liang jong ngi, phi sngewbha hooid, phi don ka lad ïa thied kaba kwah ban thied. Ka hap san ka kpoh, ka dei ban kpoh, ka dei ban, ka kpoh, ka dei ban kdang. Ka jia nyngkong nyngshap ka jia shuwa nyngkong. Kaba khlaiñ ba shait, ïoh ban beh, ïoh ban beh, ka kam ka jam ka bylla ka skei. Ha kine ki sngi, balei ki bun ki bro, ki khlad. Ki khlad ki bro ha kine ki sngi ha COVID. Na ka daw ym te leit hospital. Kiba leit hospital, ki ong ha ka bynta ba khadduh ki last hours, ki ong ha ka bynta ba khadduh. Da ym long shuh da shadong, ym sngewthuh shuh, rah hospital. Rah hospital, mar shu check mano mala, shong shi sngi shi hapta, ong la khlad. Test mano to, ong la ïoh COVID, ka daw u long haduh khyllipmat haduh. Te nga sngewbha ban kyntu na ka liang jong nga hi. Ito mynta u Nyngkong Shyiap ngi na ka liang jong ngi ngi donkam ba ngin phikir kham tohkhiah. Ka bynta kaba ar, ba pang ba shitom hei. Ngi donkam ban leh poster, khnang ban ïoh ïa ka jingsumar, namar ka jingkoit jingkhiah, ïa ka jingkyrpad na ka liang jong nga. Nga sngewbha na para ma ngi, hangne ngi don hangne kane ka por. Sngewbha na ka liang jong ngi, ngin ïa phikir iwei iwei. Khnang ban koit ba khiah, kino kino ba wan ba sajan hangne. Don jingpang shitom, don jingsyaid miat, don ka jinghoh, don kano kano. Sngewbha ban kir. Phikir la jong, phi ka ong ïa kane, ba leh ka suk ïa la jong ruh. Kumno kumno lashai na pdeng shu wan sajan hangne. 30, 40 ngut, 50 ngut. 50 ngut. Shu 60, 70 ngut. Da ïoh iwei mynta, ïoh positive iwei. Kane hap khang kane. La khang kane, ïa sngewthuh. Hap ïa sngewthuh hap sa ka liang pyrshah ruh hap test pyrshah. Te nga kwah ka long na ka liang jong ngi ka long nga batai kata, khnang ba ngin sngewthuh, kiba don kano kano jingpang. Shong ha ïing, lada shong ha ïing mynta, na ka liang jong phi. Khnang ba leh namar ban ka ïa dai la jong ha ïing ha sem bad ki paralok parajor. Bad haba shong ha ïing sngewthuh ka long mynta hei, ka jingeh ka don. Te Bah Seng la ong mynne, nga ngan don ryngkat bad phi. Kano kano ka jingdonkam, kaba na ka liang paidbah ka sngewbha mynta ha kane ka sngi ïa ka jingjar, ka jingshitom, ka jingkynduh hiran. Ba phi sha nang ïoh bylla ïoh sngi hangne. Nong, peit ka, mynta ki nongñiah local taxi ym ïoh bylla shuh. Mynne shi sngi ar sngi, wan sa ki nongkhap shñiuh. Ki nongkhap shñiuh, ki wan kynduh ïa nga, ïoh paidbah. Ha Mawlai ngi don 15 ngut ki la ki nongkhap shñiuh hangne, ban ki mei seng la ka jingdukan. Ïoh ki la jynjar haduh katta katta. Ha kane mynta, baroh jynjar lut. Ym don shuh mano mano ba lait. Ne ka bynta kaba sah, na ka liang jong ngi hi ngi tip ïa U Blei. Ba ngi don ka jingkyrmen, ba une u khñiang jingpang, coronavirus, u sa duh, u sa jah noh na ka pyrthei, da ka jingkyrkhu, da ka jingsneng jong U Blei. Kiwei pat ki shnong jong ka Mawlai dei lyngba ka jingdon ba process ba ngi kane ka development activities jong ngi ngi la progress shibun. Ha kaba dei ba ka imlang sahlang jong ngi peit phai ki bynta ba bun ba bun ki liang na ka liang ki MLA jong ngi na ki por ba shim ïa ka jinglong nongmihkhmat, shim ïa ka jingkitkhlieh kaba khraw na ka bynta ban peit ïa ka bha ka miat ka imlang sahlang jong ka shnong ka thaw. Khamtam ha kine ki por jong ka jingtynjuh kaba ngi ngi mad ha kine ki snem 2020, 2021 mynta. Nga i ka jingshim khia ka jong i MLA jong ngi ka da long kum u kpa ïa la ka jong ki khun. U kpa uba lah uba ïai, u kpa uba peit uba sumar. Nga sngew ban ai khublei shibun eh namar kane ka jingdon ka mynsiem jong phi ban kitkhlieh namar jong ngi ki nongshong shnong hapoh ka Mawlai constituency. Ba na ka liang jong i MLA jong ngi i long sha u briew uba don ka jingkitkhlieh ban peit ban pyndep hok ïa ka jong ka kamram. Namar ha ka saw percent lymda don ki nongïalam kiba lah ban peit ban sngewthuh ïa ka jingeh ki paidbah, ki paidbah kin jin da la lynjar bad jynjar haduh katta katta. Hynrei dei namar ka don ka mynsiem ka jong i ban shakri hok sha ki paidbah, nga i ïai don ryngkat. Ym pher la ka long na kano ka bynta jong ka dong, na ka bynta jong ka shnong, hynrei ïa kaei kaei kaba ki bynta baroh jong ki imlang sahlang kiba don mynta i la noh synñiang ha ki bynta bapher bapher. Khamtam ym tang na ka bynta ba ïoh ngi ïap noh khñiang, hynrei ba ïoh ngi ïap thngan. Kata ka dei kham kongsan ïa ngi ha kine ki por. Ba long ba ngi sheptieng ba shuwa ïa ka jingïap noh khñiang kan wan ka jingïap thngan. Te dei namar kata ka jingdon jong i nongmihkhmat jong ngi ba don ka jingkitkhlieh la peit shuwa ïa kata ka bynta ha kaban ai lem ka jingkyrshan namar ka jingduh kam duh jam, ka jingduh bylla jingduh sngi jong ki para nongshong shnong jong ngi. Te na ka liang jong i, i peit i khmih ïa kane ka bynta, ngi sngewnguh shibun ba namar kane ka mynsiem jong phi ban shakri na ka bynta ka imlang sahlang jong ngi. Ngi duwai ba U Blei Nongbuh Nongthaw un da kyrkhu ïa phi ka hok ka rhai. Khamtam ka jingkoit jingkhiah, khnang ïoh ka jingmut jingpyrkhat kaba ïar kaba shemphang shuh shuh na ka bynta ban ai jingshakri ba kham bha na ka bynta ka constituency bad na ka bynta ka shnong jong ngi ruh. Shisha shisha ka long kaba dei ba ka shnong Mawdobaki, khamtam ma phi kiba sajan, kumba i rangbah shnong la ban mynne, i ong ba bun hi ki dei ba ym don ki khlieh ki ïing. Ka dei ka jingshisha. Namar lehse ka wan ka jingktien kynnoh ym shong mo hangne ha shnong jong ngi ngi don ka kiad ngi don ka um. Ngim don ka skul ngim don ïing mane. Ha shnong Maruki ngi don ka kiar ngi don ka um. Ïoh lehse namar kata ka dei ka daw ba bun lehse na ki nongïing kim don u khlieh ka ïing. Te ïa kaei kaba nga kren ha kane ka por ka long tang kum ka jingmait thang. Namar ngi ka imlang sahlang jong ngi ka phai bad ka ïaid sha kata ka bynta. Ngi to ko compare ki baroh kin ym jia kin ym long lymda ka jingtip hi U Blei Trai Nongbuh Nongthaw. Te kaei kaba nga sngew ban pynpaw ha kane ka por ka long ba ngi ai ka khublei na ka bynta jong phi ruh bad ka kitbok kitrwiang jong phi iwei pa iwei ba ïatrei kane ka kam saitjaiñ ba phin ïalait na kane ka khlam ka smet kaba wan kum ka jingtynjuh ïa ngi ha kaba kum kine ki por ba ïa sha mynta. Balai mei khynnah Pyngrope. Basaw Thei Thei Walarpi.